India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. MLA ke Gujarat Jignesh Mevani Syak Kembyang halor ka Makoduma ka Bathamai hadian bulayo jamin naka kashari jong ka Assam ha ka bede ba jinggan tho pershayu menteri rang bado Narendra Modi ka kashari ha ka sngi uble ka hukum ban pinlat jamin yu halor ka jinggan tho jong la Syak Kembyang halor ka jingkan no bula sho bat thombor ya ka he pulit kente Pulit ka bar peta jong ka Assam kilalet ban kem yu Mevani ban pingat yu hapo ki kindon jong ka Indian Penal Code ki biade ba jing pen minsa bat khanglat ya ki officer ban pendap ya la ka jong ka kamram Mevani ula Syak Kem ningkong hak sngi pale na Palanpur ka Gujarat ha ki pulit jong ka Assam hadin bu we unang elam ka BJP na ko hajrar ula mudai persya yu Mevani ula woknia yu menteri rang bado Modi bat nyaw ya ka jingkem yu kum ka jingshun san perthe jong ka office menteri rang bado kaderu ka jing sela jong ka BJP ba ka RSS bat lale ya ka ne ka kam da ka basani bha uniu MLA bladan South West nam karta ula Syak pingat ha ka jing sela bat kiruna ikindon ba yade ba ka jing thombol e ka jaka mani blay bat pinshit ka bala ban yalam ka jing penthut jong ka shongsuk shongsan